beli pi kipat ba sasisian pat nyuan pai biang sepi hakabai de bet ka film kejuk kumbang ilada ban penbana kini kisisnya arsni ban mentangin penbana biang sepi kipat ba baya ka film kejuk ngin pen ipat ba no apo biju cinema hall Shillong nadu ka khatsan trik jong mentau banai Julai hadu ka arpway trik jong mentau banai Julai ngin pen i kene ka film tang steo de kum ta ngin mlapan pen isu hadien de kum ta nga ka pa de pi kipat ba smopha ban wan ma pi ban ai ka jing kersan dak ba nan ban sakhi hi kene ka film apo biju cinema hall Shillong kapor wan pen i kene ka film kan de kapor khadwe siteng man step ar baje janmit san baje janmit pat hakapor nyo baje damit te kumta ngam dren kamban batai hak bede bet khana jong kane ka film de wan hima phi ban sakhi bat pej ayu badon po jongka shushu nga kapat ya barok ki youtuber hak bakila upload upload lang kane ka video po kai channel jongki kanam dan kanur ka jingta ya channel jongki nomor gila bu common creative kum kadak bapin support lain ni dak bapin sapriang lem ka kubot shakiwi pat ki bom yo sngo le se anre de ning ba ka YouTube channel jong pi dak bapin ni rapan upload lang ya kane ka video ka banga keren menta khnang kan long ka jingrap nak leng jong pi ru ini beli shu sim ka kunde jing e cha pi ka be hasr nge chong pi